Ka Khasi Students Union Lingba Samla Donald V. Thaba General Secretary Hadin Arpusau Kenta Kajiyaki Nekabashong Kalan Mengor Hapalau Jong Negrams Hospital Nekabenta Bandawa no Director Kanika Institute U Dr. Nalin Mehta Ban Penbet Yagarukom Tengkam Kalamaham yu Director Ba Unum Wan yu Kujatshu Lada Umla Banle AA Kanika Jing Maham Ka Union Kade Hadin Bakalayo Jingtip Ba U Dr. Mehta Uladon sa Delhi hadin ba ula miire na Negrams hagano ophaisngi ka shitarik ujamang arajar arpusan kataha kapor baki union katur sha katai ke institute habakren chikilat pathai khubor hagano ophaisngi ka artarik ujamang arajar arpusan samla Donald Ulaong ba director ude ban shong sa Delhi katba umpat la ban penbet yakim bat jingdawa ka seng bat benrap baka jingyaki kandang beteng ka seng kala sedangnya ka jingyaki de ka basai plakat namar ka jing bum jubab jong u yiki jing dawa halor ka rukom khot thungkam ka bum shai ka te ka institute but ka wei ni ki shipodli ki jing dawa ka long ban pentrai kam yiki jing khot thungkam ki ba prapo percent yiki kenthei kum ki nursing officer but arpo percent ya ki shinrang ki wei pat ki mat jing dawa ki long ban pentrai kam yiki jing penjalan rata thungkam yiki nursing officer shakalai pusan snem na ka benta ki reserve category but ka seng ka dawa ban pensang yaka jing khot thongkam lada amla ban penbet yaka jing dawa jongka ka indefinite strike jongka ki isu kan langjai beteng bai but ni sungtu iba kan ka jing song jing hang ni hi director umdan ka jing sunyo khunjat ru ngila ya kendu yu munswa ngila submit memorandums halor ki mat ki baper ka bai dei bat kani ka rokom thungkang thungjam hapo Negrams ka balong palat liam ka balong persya ya ngi ki trai muluk jong kani ke jela bat ki balong persar teng ye ki rukom trikam hi jong hospital ki baper ki badan ha keleng dari India bakwat keleng perthai ru ti ngi la song ni mentala palat arp sau kanta bat ni yo jiktip nang mentan sipang arpang ba u director ulai jendat sendan ye kani Negrams ka ba walip no sedeli bat kani ke jingle ka jung u kham dala ban penbet ye kini kendrum kendram ha tung tham tungjam ha ko Negrams kapan iya ka jing mungkin senyap yu tang khandiat ru ya kani ka hospital berkumju ru ya ki samla wat kamat jam berkumju ru ya upat ya beri nyu terap hi borok away makani kala pen bitar yangi bat namar ba kat bengeneng persang hi de kalenti ke bajai-jai ni i pen ban ba uni director u pen tron pen ban yangi ni mentang ngiru ngin haban ai teng yu bat kani ka kalong ka kubor ka kerwo seu kalong ba lada umla hi ban penbet mardor ko madawa ka seng ya kini ki kendram ha ka thongkam thumjang ha Negrams kan bhai u bu song ma sti Delhi unum yu kejat su Negrams ban kaliang seng hi num sha yu yu kejat Negrams tan hadu undalala ban penbet igini kendram berkumju ru ka kerwo kalik ru saboro ki ginong hikmat jong sarkar jela ba pincu sngap pincu kabret bi hikmat ka pen ep ba primdan ga jike kli tang khanjat ru nang ta jela ndrei kisu kwa tangan song ha ki suki jongki tapi saat yang pin mentoy mapi mereka ba kipat ba pada mangi kipat ba ngindang mat ki jing ngindang mat ki jing terha ki jing jar porot dada ki jing bamla jong sarkar ru ban intervene halor kani kamat ka kendrum ka tungkam tungjam Negrams ka haban pelong ya ka isu man simpat saya kani ka rai man khanglat u director bon wan ki pejat ni apon Negrams Habatin pej bahaki kishap kashap plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya